Ngi pediang sobhai phi sha kanika program Health Essentials. Kanika program ka juan ra sha phi ya ki jingya kren bat ki jing tip sha phi halor ki phang ba pher ki be day bat ka kot ka kya. Sasisian pat panlok ngis ngotanat bangyo banya kendu biang bat phi hagani ka program Health Essentials ka bangiwan lam shiphi nag Durasan Kendra Shillong te hoy hagani ka janmit nginyo banya kren halor ka phang ka bay day bat ka jing rakhi ya ka World Blood Donors Day bat ya kata la rakhi ha ka khat sau tarik jong ubnai June te ka phang ka banginyo banya kren manda ka singi kalong ka jing ais nam ka Jingiatylli lang man pelat ya Kiwei te ko mangitip hi baklam kasnam hi inam la man kershan ni ka jingim te na kata ka daw ngi bat song thu mo ka no ka jing kong san jo ka ni kasnam bat ka ne ka jing ais nam mon so ba ka no ka jing don kam jong ka te ban ya kren halor ka ni ka phang ni don kat bat ngi menta ka singi armut ki doktor kata I Dr. C Butna ibade I senior medical officer in charge ka regional blood center. But I Dr. B Pasa ibade I medical and health officer jongka transfusion medicine specialist. Te shashwa banginyo banya kren but kini ki doctor halor kani ka phang kamangala ong nginya phasha khindiat sha kini ki clippings. There is no substitute for human blood. It cannot be manufactured. It can only come from donors. There is someone right now that needs blood. Donating blood is one way where we end up sharing part of our life with another human being, and only you can do it. Remove your myths and misconceptions. Blood donation makes us feel weak. Even regular donation every 3 months does not lead to weakness. I am scared of getting infections through donations. It is a completely safe medical procedure. You cannot get infected during blood donation. Women and girls cannot donate blood, except during brief periods of pregnancy, breastfeeding, and abortion. All healthy females can safely donate blood. I am too old to donate. You can start anytime between 18 and 65 years of age. I donated twice. You can donate blood every 3 months. I am saving up for when my family needs it. Donate and help the blood banks maintain its blood stocks. Nobody asked me so far. Consider yourself invited and show up with your friends to donate blood. Benefits of blood donation. You get to know your blood group and get a donation certificate. You know all about the process and can motivate others. You get a regular medical checkup. You feel good you contributed to the well-being of others. Blood donation is a very simple process. All you have to do is fill a short form, after which you will go through a quick medical checkup and counseling. You will then be assisted through the blood donation process. And finally, for some refreshment and rest. Save a life today.
Te hadian ba filayo ya kitu ki clippings kat tu kat ni ki babatai khendiat chapang kan ni ka jing isnam ka jing kongsan jo ka jing isnam hoit bad ka snam hi ka long kata ka ba la ban thau la ni ban snaya ka don kam hi ban ai da ki brio khnang ban la ban pin im ya ka jing im jo Kiwei pat ki don kam ni ka snam te mentanga priang sobha ya i Dr. Sibutna barkamju ri Dr. Bipasa syakani ka jing kren ka jongi menta ka janmit Doktor te mentang ngan phashe shapi Dr. Butna te habangi ne ong mentang sngi kan khat sautrik June rakhe ya kan ka World Blood Donors Day flak ban batai khendiat menol rakhe ya ka la ni lasdang rakhe ya ka bat kumnol rakhe ya kan ka jela ka jongi ni lasdang ya kan ka World Blood Donors Day ngir khe hi manusnem haka khat sautrik bunai jeliu kanang bangi la ban bangin ai Kiwei ne ngin ai Kiwei ye ki nong ai snam mon sngobha mo ya ka jing ai pakordor e jongki bakata ka de ka snam te kam dai tangata ya kan ka jing rekhe ya ka World Blood Donors Day kam ong bangin ai tang ka jing Kiwei rengi kwa ro bangin pensutho ikibrio ngin pensutho ikibrio ya ka ngin batai khambanya ikibrio ya ka jing don kam jong kata ka voluntary blood donation mo namar kani ka objective jong ka voluntary blood donation ka long bang bangin yo karhai ya ka snam ka basngan ka balat na kijing ma na kijing pang kum ka HIV ka hepatitis A or B ka hepatitis C malaria bat syphilis hakunu kunu ka por bro shis nam lenter tikani ka de ka jing thumu ta ka jing don kam ya Kiwei jing don kam in sabatai bang Dr. Bari ndai kata ka de ka most important ya ka voluntary blood donation ka ba ar balingi rekhe ka ni bangin pensuthu igi brio bang ni don kam ya ka voluntary blood donation tang mata benai lani tang mata kasni ndai ka jing don kam ka long bro shis nam lenter kade penang ta pede ya kani khnang bangila man maintain ya maintain ya ka stock jong ka snam hakini ka blood center te fi tip hi ba ya kani ka snam ka ibang yo man ta kasni tharai te hadian safu arts ni but hadian liposan ni ka whole blood safu arts ni kani ki paxel kasni no te namar ba kasni no ya kini ka snam pede ngi hab ban ban pendap ki blood bank jingi barabor namar ngi dan kam man ubanai man ka sapusan sngi te kani ka jing ki haban sutho ki bri balengi don kam man ka por year round voluntary blood donation sakawai balengi rekhe kani ru bangin pensyai ki bri ya ka jing don kam bangin penkiyo kani ka voluntary blood donation ne ka jing isnam na ki bri ba ai mon skobha ngi don kam man penkiyo ya kan because na kini ki na ki record bangi don hakini ka jong news nam arfuwei arfuar na kani jaka na ka state ngilap ba kani ka voluntary blood donation na ka jing isnam kini ki mon subha ka dunabha ka detang kam kot ya ka 4% ro te kat ba hari india berkoi ke jinglum snam pade na kini ki nong isna mon subha ka poido inyo pho prapo te detang kata kani ka WHO le ka bu ingi ka target ka basispa te fi ngi hap ban kana ka gap ka ba chanu ka sispa ba chanu ka arpho tingi hap banya le ngi kum ki jat ben riha ka state jingi bangin le ban pen kiyo ya kani ban scale up ya kani ka jinglum snam jingi na ki voluntary blood donors te kata ka de ka jing don kam jingi ha kani ka kata ka de jing mot jingi ha kani ka world blood donors te kom ka tu ka theme ru flayers ngo ni don kam ka jing kani ka blood donation na kani ka jing isnam ka de ka kam tang jong we ka de jong baro bat ka we ka jing mot bangi day banya yasno lang bat kini ki voluntary blood donors bangin penkiyo ya kata bangin pelat im kana mangin yo ban pelat ya ka jing im jong babun na ka jing ma kata sin sha ka de kata ka world blood donors de to Kiwei Dr. Butna te bentangan phai si Dr. Pasa paten Dr. Hoit Dr. Butna la lam khmat bang phang ka de ka jing ai mon so ba balai ba de ba hap ban ai mon so ba ya ka snam pinla ban penchai khindiat mo ban ai ka tu ka ni ki jing shisha phang ka ni ka jing ai snam mon so ba thì cũng vậy Dr. Butna là ông bà cái snam đi cái ai jing imi Kiwei cái ai cái jing kia ya Kiwei đấy but dan hadu menta balak ban bujli ka snam te hadu menta kat ka start perthei kat ni ru empat dan kenu factory ne kenu pharmacy balak ban snang ngimla ban le cha pharmacy ban chim snam ne na ki dukan ne ki ai tumut ka wan hi na ki brion dei te lada ki ni ki brio ki isnam mon so ba mut ka blood bank kan don be kata ka snam but lada ki brio ki don kam kar ki kata ka snam ngiru ngila ban ai jing rap ne ki te khendiat pang ka jing shisha ya ni ka jing isnam ko lomba ki brio hi ki don kumba san hadu nriu leta ma ka snam te habor bangi chim snam ishim tang lai san po ml ani sau san po ml but kata kam don jing kata ai ru ya kam met jing ki brio ba ki ai ta ka snam ken
But kani ka senam ba ngikot ke plasma la ni ka ne kadap biang tang hapo saupu prakenta. Di kita ki cells pada ki shimpor ban dap biang hapo met kan di ka shim kumbalai benai temut ubrio lada ukwa ban ais nam biang hap lai benai iki kente ngi pa ap sau benai. Di wat la kim ais nam ru ki brio ta ki ni ki red blood cells ni kan ni ka senam basau kayap hi hamet mut ka dan ka jing im hamet tang hadu shispa ar posngi tida ngim ais nam ru kini ki du no hi temut ka met ka penmi bujli biang ta ki batamai ti lada fi ais nam hi pat mut ka tu ki sna ka senam kala mi na met jong phi bat ka senam ka batamai kan mi bujli biang ha met jong phi ini Kita senam kadai ke hi ke jing phla mo ka ba kersan ne ke jing im ke jong jongi ki brio bat la ya sngo bai doktor ong ba mo don kam ke jing ai mon sobha namar ba kani ka ke jing so thu bakla ju ki brio mon shashi ong ba hap le thet senam o don ba pang hap le thet senam nei menta kadai ka an hin dei bom sha ban le ta dei don kam ban ai mon sobha te doktor botna manu kini ki bala ban ai senam Menu ubrio uba chat bakran balakot belasan orang ba container rang kila ban ai dan kan met ka met ka pat ka baklan kila ban ai senam nang ta pada ka badon kam kalong ba compare la da fi di berduk na beruspa ne na kanu ka jat ne na duk ka nyam ka badon kam ka de ka jingkot jingkhia namar jingkot jingkhia namar ngi ha ka blood bank ngi ha ban perkhat ha namar ka jing shngai the safety of the donor and safety of the one who gets the blood ba yo senam di kebadan kam ki kita ki kendon ni kriteria bangi ju bot ngi ju bot hai ki kendon kalong ba ubrio wala na do ka khapras nem contamination rang do khapras nam do refusan nem de ki first time donor pa deng shit kwa ba at least kinum cross ya ka 6 ya ka 100% nem first time donors advice 18 hado na do khapra hado refusan nem nang ta ka jing khia jong ki kam ka di bandai safusan nem shaneng okay contamination rang nang ta bden ka hemoglobin jungki ka bade bandon 12.5 gram per dl ti hapo jang kata ngim ju kamshim ngi prime prashang be mishim hapo ajrong jang kata ti kata ke de ti badan kam kata bang ong ba nu bakot bakhya kila ban ai nang ta ki kenthai kila ban ai hadin sau ban ai kishin rang bade kila ban ai hadin lai ban ai kata mo kumbala batai doktor pasa do mentan mo badon kam ban ban ai kumta kumbala batai hadin lai ban ai kishin rang bat sau ban ai ki kenthai ti kini ke doktor pasa kini ki nong ais nampat kidon kat nu jan kini kidon hi lai jan bangi you can ti banongkong kita ki voluntary non remunerated blood donors zakasi te kamot ki nong ais nam mon soba mo ti kini pada ki ais nam be klem da perkhat ban yo jimen toy la di nak pisane nak ki jimen toy perthai kan ti ki ai be nak mon soba ki thu hok la da ki don jingpang hamet akapol be ki ais nam but kim kmi denti ya ka bakin yo kliang kan ti kita di ki voluntary de ba at pada kita ki replacement blood donors kita de ki ba one eye kliang ya kasnam bakila shim ki pen phai biang ya kasnam bakila shim ki nong pang jong ki de bun sin ni bun de kini ki replacement donors ki kan menta ki pen phai biang ya tu kasnam bakila wan shim na po blood bank di teng pada ki juwan ra ne wan ya lam kinta ki professional blood donors mo ki de ki brio ki ba kini ki ais nam ban ki de ka snam la jong knang ban yo jing mentoy men ki wan sha blood bank ba ka we ka jing tmu jong ki ka de ban yo pisa tikin nam yo thu hok e ba ki chim pisa ro ndre na ki tu ki nong pang ni bahin ji nong pang pade ki la da chim pisa lupa tiki ongan let ang ne blood bank piap ai nga kata ka ba ki la bu i maki tiki wan sha blood bank ki me thu hok yengi ki dan jing pang em hamet jong ki ru kim ya thu hok tiki wan bet ba kata ka jing tmu ban ai be kasnam dada ki dan jing pang ru kim salia hi ki ai bet ti kom kan ni ka bu jing ma ba kam ta me ki tu ki bri ki ban yo e ka tu kasnam ken te la bu hi la khang hi da ka ain ka ba yu tam hapo indian ka supreme court la ban ni ki professional blood donors mungim dei ban sim snam kum da kum nu ru naki la ban ni ki na du snam kan dai spa kan dai ban ri mungim dei ban sim snam naki ken ti menta hitang na kita kiba ai mon som hapin mo ti doktor butna haba kumta ya kani ka jing don kam ya kani ka snam kat ni mo la pen sluri kibri ban ai ka snam te manu ai kita kiba don kam kani ka snam ti kum ha ka ri jongi ngathrai ke badon kam ki de ki mo ki kini ki brio ba armet
ha por bakha ki juran ka jing place nam te ka khambon hi kani bi ong ke MMR ka kyo bha te ka dawngi kwa ki brio ki ba dan ki problem ki ba complication making one chim dan ki dikini ki ba dan kam e na ta de mang ta de kidan ki por kini ki ba armet ki ham nei khun kham por kum ki abortion mo te nang ta kini ki khana ki ba dan ka jing dunas na ma ka met de na ka daw jong ka jing bam biang lan de dan ka por ne ki jing pang kum malaria ki ta ro dan kam mo te nang ta de ki dan kini brio pang cancer bun pha ka snam jing ka ya na man ta kini pang cancer nang ta ka ya na kini ki brio ba accident kham tip hi ba sima de accident te kham tam bon sen kham bon ka snam dan kam nam ta ki ba accident te nang ta de ki dan kani haching thut jong kani ka snam ni ki blood disorder mi ong ki thalassemia ki hemophilia sickle cell mi kini ro ki ya ba snam nang ta ba de kini kan kini ski ba put dan ba put ka tibik surgery te nang ta bat man ta pa de te kanang don ki jing kyu ka demand kanang kham bon because ki dan ki advanced medical and surgical procedure bi ki dan man ta kita hi ki de balong most important te pi don ha ka ni ka regional blood center pi ka ni ka jing dawa ya ka jing don kam jong ka snam hatu ka biang ne ka duna ne hane de daki ayom ne ba ka biang ka duna ka ki ayom ki de kini ki ayom da ki bon ki brio ki hospital de ka takapor ba ka demand ka long very high ka kiu ba de ki ka portalang la da ki khamduna te kum tahi ndrei pa de kini ki jingpang pa de kum kini ki thalassemia ne kini ki we pa de ki jingpang pa kha e te ki to te ki ya be ki long kum balong hi ka parthai kum balong hi ka jing long ban kin bon be ki nong kha te kum tahi ka snam lu ka demand ka yang be ka min ka kiu be otherwise ka long kum tahi nong kum ka na ki por kum tai ki dan ki por baduna rekham kabon hi ka por man ta ki por samas kam ni Dr. Pasa te kani ka dan em pat ki brio ki ba mo man tangi pension ki brio ki man chakmat ban asnam mon so bhadan pan em ki bom long ban asnam hoi bun sin hi te ngi ong be ki brio ba koi ba khia ne ende ki dan pade ki ba kwa ban asnam tan la ki wan pade blood bank ki dan ki daw ma ki reasons pade ngi ong ba Pimlong ban Islam. Te kidan arjat kita mo kidan kita ki temporary deferral lane bangi ngim kimla ban Islam tang sipor mo bagi kita ki permanent deferral mut kimla ban Islam lanu ro. Te kita ki temporary deferral kolong kum hakapor fi di dawai mo kum fi bayong kli di dawai bayong kli lane fi dang dep phut bnian ne fi dang dep sha poi tang kat no kat ne ne dang yo khlum mo kita mut ki temporary deferral mut phimla ban Islam hakatu kapor ndre kat hadien kat tu kat ni banai ne kat tu kat ni snam pade phila ban ai mo te kita ki permanent deferral pade kelong kum kitu badan jingpang klong snam nani ki ba judan ngani jingpang khiring mo nani ba kini ki brio ki bala tep lupa ba kidan ka to jingpang bala ban yo naka snam ken kum ka bala don ka jingpang HIV lane ka hepatitis B ne C hamet jongki te sen ba ki la long kum ta kim la shu ban ai snam ken Tisa ko wei lung ju asngo bah ba kini ki bla don ni ki tatu kim ju long suban islam hatu kalong ka ega daw Dr. Philip Panchai kindia ko wei kalong ki tatu rom de om ba kim la ban islam ma hadin sisnam ki la bet ban islam namar ki tatu hi ngim tip ya ki ternia bagi pendong kam te ko kumba filatip hi menta ki ternia bun ki jingpang bangi la ban yo mana ba pendong kam da ki ju ternia de te ka ju hi bat tatu ken te da kini ki jingpang de bun sing ngila ban yo hasna akasnam ro kala ban ra kini ki jingpang te ban tikna ka tu kasnam ngi ap shisnam namada ki pendong kam ni do ternia ba de tang we bet mo ka tu ka tatu rum lele te shisnam da lada kim dan jingpang e da kim yu kila bet ban isnam tamba ki de ban register bat ngi kan long ki ha ban shu ai tang idur jong ka tu ka tatu ba ka dur jong ki te hadin shisnam jong ka tu ka tatu kila la bet ban isnam ba da kan ni ba om kim long ban isnam la do la te Dr. Bonna dengan phasifi kumnu punya dai ki brio ban wan ai kasnam mo kum ne long ba dan ban yo kasnam ka basngan te menta shu mudur kum bagi doktor pasa mane lo ong bagi don ki professional donors la ne ki bom tip amlo ki wan bore ban de kasnam ki joki te ki ba khambon na kita le se kum menta ba bon ki ba di drugs ke don ka demand for bakin support ya jing di drugs joki te kumno pinla ban identify e ki kum kita ki donors e ki ba okay kum kita mo bangi ha sho bangin shimi kasnam ni jidon kini ki several steps ni ki steps bangin sho bangin shim kasnam ni don ki steps bangi ha ban le sho bangin accept yini no brio te ka baning kong e kum tu hi ka registration te registration ting li thau ka hb dek badon kam e kum ha ka ne ba fikli ka jingkali ka de ka counseling ni don ki counselor bangin la train bhai ki
bagi hab banda keli ki badon yakini ki badon point out yakini ki jing long jong kita ki brio dia lada ki counselors jongi ki dei ki counselors jongi ki bon sin hakman ki blood bank ki dei ki ba anang ki balang da train ni ju ai ki in service training ru man kapor haba ki wan ki bathamai ru ki counselors ni ju ai ki induction training because simla manong ngadi counselor ngala ban le bet em kita don kata training inda batai yaki namar bangi ngiting ni ko aban ai bekas nam ka basnga ni brio ngimla aban afford ban ong ngimla aban inu brio la ban chunai tiki don ki questioners there are few questioners ang to baki brio ki habanya thu de ki habanya thu hok te teng la da ki me thu hok pate kata ka kaya la ka jong handai bon sin hi paden dai la kli jing kli ki bon ki thu hok te nang ta padeng don sakawi ka kamera mi ongka e-registration hakata ki e-registration ro ni don ngi shoot la ngi lem no ngi shit don ka ngi don kanika ayu sisen bengila alap ba ubriu la don mo ya kanika udan ka jingpang mar ngi shit test em kini ki brio te nang ta deng shit tip baki long ki ki professional donors ni ki bamlong ban ai ila don lupa te de ki wan ong bang okay ngila ki press hang to mo de ki press hang to padeng ngilap ba Hapo library di kiwan ais nam tinggi la alap no bagi tinggi talk ti to Hoi nan lor kata tinggi lihat bagi kita ki testing kan nomor kalau mandatory pen test wi kita san klik jingpang ki HIV hepatitis B hepatitis C malaria pakai STI mah di kini tinggi habis ban test long kumno ru wan ais nam menu di bun sin hi long kini kita segi long bet kita segi balong high end hi kan di long tambah kumta long ngi kwa ban tikna shwa ban shims nam jadi ka turu ngi haban pentikna da testing di kumta ban light kan ngi ni jing ma baro kan nomor ba hendela dam don kum kita kini kum pi ong mane kin don hi ban thok nai ban thok kin ong bet hendai ka jing thmu ka jong ki ka long da kum wei pat le se kan kanum long sngan mo te doctor bonna ka e jing man toy jong ki brio mo ba kila le se ki brio kin ong let ice nam ngan mio jing man toy yu hoi mane doctor ila ka do khndiat mo ka jing man toy jong ka snam la ban chu alor kata kebanikong ni kalong ba ki brio jing man toy Kau jing man toy kalong la dapi ngatrai menu buan ais nam kin suhun kin sutenat baki yo ban le ke naga jing ban ai ya ke ba na ban ta ka jing bha jing jing kuwe that is what I think about beri ke juang hi dadap ais nam shilong kum ta doktor ni sutenat ka ba ar bade kalong ba dafi ais nam barabor man ka arsin laisen hakis nem kani ka yarab ipi pindon kata ka healthy lifestyle namar ba fisim fla wan blood bank fla don ki examination kum ta ter te at least pinda sutfu ba kasnam ju fikal alat ka long ban ai then you understand okay I'm healthy na dong sidong ki biang ba ki bur ki test mi le kata ka di ko we te rafi ais nam ru man ka arban arsin lai sen kisnam ka penduna ru kini ki jingpang ka penduna ni ka yadana kan ki jingpang stroke ki jingpang kolong snam cancer ru kadang ka study kata kan det kadang ka study nang ta paderu kan pendunaya ka cholesterol in kan ni kalong interrelated in the sense like feed don ka healthy lifestyle at the same time ru kan ni kalong kumta ka feed ka cholesterol fi don ka aging in lifestyle ka biang kumta kalong ka benefit ka ta ru kom ma nang ta pade sa ka way kalong ba la da ka badan kam kalong ba kini ki bre bon ice nam ro simi ki bon ice nam then kumbang laong fi na ki don ki process ki steps so they know the steps dikirukom kumno ban le kumno ban kitip kumno ban ice na kitip kinde ki step jongki kumno kurukom ba kile te kini kila ban le ki penslor se ki way bro bakin one ice na bakam de ka ba mal ne ka de ka long ka basngan so that's also is a benefit saka way bada kalong ba ya kani ka ngiyo kini ka medical check up mo ki brio ba 1m ta ka way ni ki step kalong mangin check ki brio te ni check iki nang ta pade long ni khmi ya ka kwat ka khya jong ki brio khlam da luksan ni pet ya ka bp jongki ni pet ya ka pulse jongki nang ta ni pet ni shadam jongki I mean you can see from head to foot ni check iki because khlam da ai kani ka lada ki doctor hi ong bamlong means kamlong so that is one thing which is good about you dengan hataru kom long ki your healthy lifestyle mo ki brio kitip da don't try ka bp ka long high ting ki doctor salik no ki doctor mo namar ba ka bp fi ka long high ne hataru kom ki doctor ki batai ki no sa ka way pada ka benefit ka long ba dati ki one ice nam then again fi yo akani fi tip ka ibu ka grouping la jong nang ta pada kumbo ang doctor mentan sisem ki brio ki one ice nam then again ngili itu kita sebro santli mo HIV kato ka hepatitis B syphilis bahkan malaria dikitip ki I mean fila test test kita da ka I mean fila ki blood test kam dan ka man serium tekin nang tap de ki ebe ki yo kini ki no ice nam ki yo ki certificate right ki yo certificate nang taki yo mementos of course a very small memento na kalyang you appreciate ki ngimla ban ai than ki tama very small memento ban appreciate bak lawan ice nam
dan nang ta bedeng idon rukani ke ibek yang ke donors card which is valid for 6 months. Ti kalong ba ini ke donors card tu emang syed ai lada bon ais nam te la suppose itu ibri bon ais nam la di bahayin jong ki ba jan like me ki pa immediate family members like kila bon produce ke tu ke card hapo ke blood bank dan ngi ai ke snam ya ki bedek long kim don come and replace yang okay kila bon ais nam si sin ngi nyarap efi hakata ka rukom kanang ngin shpon shlo de ki bri ba kin wan ai ki bon ais nam man kin wan check bon ais nam so kini ngat try ki de ki jing man toy ba of course it's important. Ketika karukom perkhat ke jong kibri mo ba kani ka den am ka jingkit kli si mo kum ngi nong song snong ni don kam hi ka jingkit kli kum ba kani ka jingya kren ka jongi mata ka sikir kolong ka jingya telilang ban pelaj im mi kiwei bat ka de ban don ka jing kit kli mo ban la ban pelaj im lam mi kiwei ban le se yala dia ngin don kam kum ka kep kum ka tang ila ban ya kendo te ngan phai bia si doktor pasa kini ki namar kumba pi ong mon ban pensilori ki brio ki bon ban ki badang net biet yong ni ka snam mo bla thau blay bla ai blay bling chulit ai e yanu no pila ban pensai doktor khndiat halor kan ni ka jing don jong ni ka jing net biet ki bon ki jing net biet mon ta ka daw ki bon hi ba mi chakmat ban ai snam gen te ka we ka ki ba ki tieng ba yo ki klot ken kin wan ai snam ki ong bangin klot no ding ai snam de andre da fi wana blood bank de bing shu shim snam ni tan snam bi kum to sim la wan bring la shu shim bete kumba yang doktor ki dan kita ki steps kan long fila you wanang tu fi batai tu counselor ke ka fi dan jingpang em fi di dawain em di fila yo check up shua na ki doktor da ka bp jong fi ka biang ka snam jong fi ka biang te baro hi ka biang na dong sedong te ngin sa shem ka snam jong fi te kanen dan jing kta e ro em da ka along bet medical check up jong fi ka dong ka biang fila along physically fit tumut fila bet ban ai snam kan Tiga baar pada ki buon hi kamtam senong kondong ki ombang ide ki beri barep ki batri stom barak kia tingim la ban ais nam hi ti ka bakong san ka banongkong ki dai bet ki beri ki bakot bakia ki la ban ais nam tumut lada ki rap mut ki de ki beri bakot bakia hi kan tumut lada ki ais nam ru kamnem dan jing kta ru ki namar bakatu ba onga mene ngi chimtang laisan pml tumut kamnem dan jing kta ya kamet rapat jong ki kan ti kidan padep ki omba ladangi ais na mentang inem yo pade la di ti ko mala ongi doktor bot na mene de ki wan ai ti kidan ta ki donors card ti fila ban shim kas nam lengba tu ka donors card dan ne kumba yu da de ba ki brio hi ki ai mon so bha de mot ka blood bank jongi kem nam dong kam ban pan pen pan ki ban pen phai kaliang biang kas nam bala shim hila ban chu plat no be ki nong pang ki ngi shu ai be kas nam ki nim ong shu ki bujili no ki ni kas snam ke namar ba ki dan ta ki brio ki ba ai mon so bha temut kata ka blood bank jongi kan dan be kas nam pe ti ka dan pade ki brio ki ba dan ka tu jing so ba ong ngan sa ai pade ngan sa ai pada la don kam ma kim poi perkhat kim kwa hi ban perkhat dia kata jing ai snam henre man la ka lai sakin dan be ubri badong kam snam mut ka jing don kam snam ka dan bet man ka sngi man ka tayo man ka benai man ka kenta man ka minute ma temut ladap hi mi hi shakmat ban ai snam de mut ka tu ka snam ba pila ai phi pelaj im ka men siam ka bakor do jong no ya phi kala bende tai tai lai san pho de e tai ta ma de yai ti bri ba yo hi ka tu ka snam pade in kan mau junom bet ya ka tu ka jing ai ngo bha jong pi pa pelaj im ye ki ma te sakowai pade ki tiang nor ki perkhat badal wan chutu ngin dung dai tu ki ternia ti ong le si yo jing pang pade dai da ki wan hang tu ti kawai bang ko am pencai kolong bangi penong kambe da kita ki ternia ba single use sterile single use mot ka debit tang sisian ni penong kambe tang sisian tang ye we brio ti mot dan jing kta ban de ban dan kata ka jing tiang kan ba la ban yo jing pang ni ki tu ki ternia ma mot tang ye we brio tang we ternia mar sendap kum tu ngim penong kam shu ti kata ko ki brio ban so tu kata kan namar lesi ki babun ki brio ki dang don ti ki badon ka diga namar lai asngau hi ki ong banda ais nam ki kwa be ban ai bahayan la jong nani la ban ai ki mo ki khun la jong le ki e la jong ti pin shai doktor hal lor kata khndiat ba kam long buon no be perkhat kum ta namar ba kadon ka jing ma pade ban ai kum ta para bahayeng mo long bun sin tingin nam tip hida de ba ki bri bam de na medical field kan tamba kadon ka jing ma ka long ba ya ka tu ka snam de tu nong pang ba yo ka tu ka snam kala ban kata ye i mo hata ko rukom ba anda batai fi ni khot kita ki transfusion reactions kan mut ba dang yo snam ti kala bandan ka jing ma pade na ka tu ka snam bangi yo ndai ti ka snam chung kita ki bahayeng ndai kolong kumba ka kata ban ya itu i nong pang
Kawai kalak benda nak ke blood group tu dah kami hap ke blood group ngimla hi ban ai mah. Ndai dah kaya hap rundai kadon ke jingma pat dia ban yo para bahayeng. Ti tak ada ngim jusim para bahayeng ngi ai be dah kasnam baladon lupa hapo blood bank pateng teng ngim dan stok tingi hap ong ti bahayeng ban pai ban bujuli biang itu kasna. Ti ndai kadon hi ke jingma ban ai para bahayeng ti. Hoi. Namar ban ya batai benia ya kata pinam smutho hi namar kadai ke ek balong benia kadai ka jing tip joka mo jing police science ka ba lesi ki police science kin smutho ya kata ndai lesi ko mangi ki ripat ba ngi de ban hun namar ba kidon hi kida balai ko ai para bahaya ba de ban hun bet ban yo niki blood centers niki blood bank mo ti doktor botna haba kibri ki wan pat chek ni ki blood center kila ban pensyai ngi kin dia chapang ki jing siu haba yo ya kasnam ni ki blood center ya bon sian ya kani ngi lap bahai blood bank mak cheban ongi nela de nam de blood bank shabar ki ona ngi kinong ai mon subha ngi ai snam ti kinong ba ai mon subha kim jong re ba ai replacement ki ba shwara ai bujuli ngi ai snam ai ki die pa dia nakador so ngi kwa ban pensyai fi kata ka processing charges tingi hab ang ngin batay kandet bakane ba kasnam baki ai kini ki ba ai mon sobha ngan chong no mo kani kasnam ba ai ki mon sobha ka pher na kasnam baka ai ka blood bank ne baka issue ka blood bank because kani kasnam ba ai ki brio ba ai ki ba donate kani kasnim ka donated blood is different from issued blood ngan mo kamben ti kani kasnam ka ba donate ka hab ya ling ba ki test ti ya kani kasnam ngi yo ani ki brio ba ai snam ka hab an test ki sanli ti ki jingpang mo kumalaong manay doktor bari kita kisan lijing pang ke HIV ka to ka syphilis malaria kum tu kum himula batay kata kadi kawe nang ta pade amday tang kata ya kasnam bang iyo ngi hapet ya ka grouping jongki kadi ke ine kadi ke bine hakata karukom nang ta sa kawe pade ka lomba kumangi ka ni ka blood bank regional blood bank kadi ka regional blood bank badon ka separation unit tikidon ka processing ngi haban process kini kasnam ti haba process kini kasnam ngi yo lai banta ngi ong ember dan lai benta mis ngi yo iki platelets ngi yo ka plasma ba ka paxel takdang shit ong emon ka por ba lada ai ka we shi unit kasnam ba fi ai shi ka to ka shi klong ngi shit la ban safe do lai ngot ki brio dei ti ngi haban proses ka tarukom ka bajrong ba ka kam ka shimpor ha ngi po blood bank ru bangin proses kata nantangi don kam kini equipment sur ki barem ba mo nam dai tang kataru nang tab dia dala dep ya katu bro dala dep se kata ngin tahangi habbo pade ha ki ha optimal temperature ne ka temperature ka babiang kumi kini ki paxel ngi habbo kita ki fridge ki badan kata ka temperature ka babiang nanti ki platelets ngi ben bu ata ka jaka ka babiang arpu ar degree nanti ngi men bu ka plasma ti ki jing lut jongi ka babon ba takadang ngi haban don kata ka dor gi ka dor ngi hapshim ta ka dor kata ka dor bade ba kumbala bu hi ka kumbala bu ka government tamdai bangi ong ba kata processing je charge mi sure ka ni ka blood bank ka pan kata ka ni ka blood kadai ba kala ai ka government kidi ki kendon bla ai ka government so takada kidai ki bri kidai ban suthu bangi pan ka tuk pisamo teng ong arspason powder teng kadai wa news pa ka to ka dan hi da ki dor bla bu ka government da ba ka blood bank ka ong ngi ai ka blood bank ka shimpisa kata takawai pada ngi ko abangan chu batay hang ni ba ka blood bank ka kata kadi ka processing charges they should understand it's a processing charges kawai pada ngap bantay nga shukwa ban chuang kising kanang flatly ka to kadi kata ka free blood pada kadi baki blood bank ni ki government blood bank pada mo ya ka free blood ka government blood bank ki government blood bank ki ai ni ki brio ki badan ni ka bashum ni ka scheme yung ka GSSK scheme haba ka ni ka brio ka ba armet mo ka ba armet badan ka BPL family hapa bi ka khon da ki dan kam snam ki yo iti khalung ru ibana do shi na do badang kha do stem ngi oi madi wan chim snam mechanic processing charges na ki ngemshim okay ti ki wei pat ki ja jingpang bade ki wei blood bank do kim jushim kum ka thalassemia ka hemophilia bat ka hemophilia nan ta ba kini ki brio badan ki HIV ikini ru ka pisang ngim jushim takadang idon kata ka SK bangi on ka free blood si brio ke de ban sukut ho ikda dan ka free blood ru nan ta ki dan ka processing charges ndai bangi jushim madai matai takat ya kan dor kata takin kam dei kum taka jistu bakla ki brio penchu man chu shime kas nam no we brio man chu thabe we brio ne don kam banda ya li kita ki kendon ban tip bakan tu kas nam kanong ka ba sngan bat kanong ka ba biang te doktor ngi pa ban tip pat kan ka jing pen kre jo ki brio sha bakin ice nam ka badon kam ki ban pen kre se doktor but nam pen chai kata ka jing pen kre means lada fi one ice nam kumla shai ta kumta kasi fi haban kumla shai fi singi fi habli ice nam ka badan kam e fi kalong ba penthia ba pinyo thia at least prakan ta ka
katu kamiet kadi ban tiak ba kata kadi kawai ka baar kalong wa alai kanta shwa ba fin ais nam piat bam means ka jing bam ka batte ya kamet nang tab ngi ban shwa bang ais nam ru ngi ban di ki jing di kum ko ne ni ki juice nang tab de ngi hapong kini ki jain ru ki ba kham long very comfortable mo man teng te bang ngi hap ta ni kini ki jain chidrong te kum ta ki ngi kham long munum tight ya nang ta kawai pada badon kam pada kadai ba bangin num de ki brio ki ba jumlien ban you kim de ban don ben di ki jing di ki ba pen buat ki mo kum ka kiat at least dak kum nos sa fra kan tang she bu kata pa kim jodai ban ayu te kawai pada sa kawai ru kalong ba ki brio sha bakin ais nam ki hab ban ya tho ke nyangi ki bade ban share ka history ka medical history kombayong doktor mane because kalong very important ko medical history but ka behavioral history pada yakitu ki jing bafiong mane kitiki jing pangmo ti kita ki di ban share baki medical officers jing ni shop of an exam so this kini ki rom kompan create shop of one chi kamera doktor beli doktor te le sim tangan kali pe doktor pasa hadian bakila ais nam pa namar shit bun ki jing nget bet mo kanir ko wan mia si bun ki jing nget bet pen sai khandiat ka ai bagi de ban le ade bla de ais nam hadian bala dep ais nam dei banong kong e ka banong kam de ban di ba mo kinyo ki jing di kum ka ne ko so ne ka sha tam de ki jing di pen bu ai pat ken kum ka kya e te kim long ban di hadu ar pusau kenta kim long ban di ma ti kini ki jing di duma ka bam kwai di secret ki khaini ki to rum long po sau kenta ma te bam te ki di ban bam be kum baju bam mde ban ong ba sim lai snam kin thiet ka chi pun thiet mon thi wan ra thi pleng wan ra thi e de kata ta de bam kum baju bam tang ka jing di de ban pen buan kan te ban ra khia ru long ha tu ka si ma tu ka si phe na ban shong thai na de ki kam kum ba ki kam tre office ki kam utem le le te pi tre ru kan te banyak kali e ru hab ap shwa si ar kenta e shwa banyak kali ne nya pai ke tu te tang kita hi henry kam dan ke bang hab le special ba hab le kam you ken namar ba ais nam tang ban chu di jing di ba ban nam ra khian tre stom pa de tu si kan namar ki babun ki ong tama ba mi thai de don ni ki bohan ai hab di da ram ki kum kita ngi jo so ma namar yang asam ngi don si bun mo ki baju yang let ba ban ais na ham e kum ta te ki bun ki ni ki jing bet ki ba ngi don kampan yo ki jing penchai mo na pi kum ki doctors te doctor bun na haba hakani ka jalla ka jongi pat pi don hakani ka regional blood center ka nutli ki center ki don ani ka jalla jongi ka jalla jungi idon Jingiatylli the khelang ba military thing idon hamar haka district jungi idon southly haka east khasi hills district idon southly idon kanika regional blood center jungi nantang idon kanegrims ka Nazareth ba ka Robert right nang ta haka nika po Garo Hills hapo idon hapo Tura idon ka Tura blood center nang ta idon pada hapo William Nagar hapo East Garo Hills nang ta ka wing idon hapo Juwai ka Juwai blood center nang ta bad hanong po blood center. So altogether we have nidan partly kita ki blood center na tangi jong ka military ketika bakhandai bar ka basutanat kalong ba jong kanong stoinru kala biang na dong shedong atrai sakatukat ni nil saya pli no hi kanong stoin altogether nidan shortly ki blood center ka state jungi ti ye kini ki blue ki bakwa ban ai snam mon sobha katamut kin hab ban chikini ki center yes takada ki hab ban chikini ki center namar bang of course ngidan ki blood storage center ki hab ban suthu ka blood storage center kadike ka blood center kadike blood storage center means kum ka blood kum kini ki hospital kum ka Bethany ka super care nang ta ka sora mo kitu ki blood storage center imli ais nama gitu hendak ki brio deki ko apan ais nam ki haban wan be chekini ki blood centers dan hapo so nomor hang tu ki haban shim ki haban process kemudian banlong de mangi pada kum ka regional blood bank kade ka kata ka mother blood bank nani kata ka blood bank ka bus supply ngidon kata ka license bangin supply pada kini kasnam chekini ki blood storage centers haka district jungi mdai ni supply tangi kini ka hospital de ka Bethany ka super care ka children's hospital nang ta ka sora ni supply ru ye kini ka Mairang because ka Mairang ru ka de ka blood storage center ka Mairang ru ka bayat ba ni ai siapa Mairang ru ka Mairang kam don ka district jungi kan ringi persang ban supply situ so kita ki fi ong kini ka blood storage center kata kamut ka de tanga jaka ka ba mashu store ka blood shubo ka snam ni makiwan shim nang ni na po kiwan shim na ka regional blood center so these are the difference between a center and a blood storage center right kum ka Juwai ka don ka Yalong ti kum ka Tura pa de ka don ka Ampati nang ta ki don ski we blood storage center bengin samut bakin sa trikam hi hakini kismi te ki bun hakita ki blood storage center ki belum attach ru ka Tura so in that way we try to broke away ka state hingi persang ban don kini ki blood center ki blood storage centers blood centers
Temut kibrio ke bab kini nasengan kali doktor pasak kini ki jinge sebentar je kibrio pat hatu kalong ke bukum no ha ke ban ai kani ka snam mon sobha let's say kibrio shimet lani ne ki mo ki ken hon kan ti kibrio shimet de kila be ban le ha ko no blood center ka ba jan ki ka ba ki sok ban le ne ki le be hang to ki subatai be ki kwa ban ai snam mon sobha but na dang shadong kin sale lut nang tuna blood center namar ngi ai priority ma mon ngi ai yu ka bakong santam ki namar dikum kini ki brio ki ba pelat im ki we ken ki da ai shisha ya kata ka jing ai ka ba kodo tam ken bamla ban ai da ki we ken te ki sulit be kini ki blood center but na ki blood center hi kin le na dong shadong ki ba kim dong kaman upslam ro namar kum kini ki brio de ngi ai priority ken Doktor Bonna habang iyo semua pak sepang kini ki blood donation camps. Ti ke kini ki blood donation camps but hakan uga dor ka rukom pi penlong ki pen batai khendiat. Okay. Kini ki namar kubang along fi menek percentage ang ka voluntary blood donation jungi ka state jungi ka ditang ngim kot ya ka 4% ro. Takadaw ko menek ka ngiru ngi da ki brok ki blood bank ka state jungi ki da tresh tom hi ki da khot ki da ya subscribe ban ki perchang ban collaborate ba kini organization ha ka state jungi ngi bon ha ki organization ki ba yarap ya ki blood bank ba kin organize kini ki blood donation camp. Di kini blood donation camp kala ban long haki kila ban penlong haki blood center kum regional blood bank kum nekas ngi ki wan ki we ka organization ka penlong hapo regional blood center kadon pada ska we ka kadon ska we ka organization mangi mla penlong sho kadon pada kita ka jaka ka center jungki kala ban ka office jungki na kala ban ka kanu ka jaka so kata ka rukom ngi penlong ki voluntary blood donation nama fla so thu hi ngi hab ele ashtom hi brok ki blood bank brok ki in charge brok ki blood bank jungi yele kat bala ban pin ki win na ka arpho mi bi ban ko chaka spa. Of course, it's a very challenging job and challenging task for us. But then, ni persangkat wala ban kini kikam. Di kikam, kumenekas ngiru ka ibang asnat ban ong ba kumenekas ngiru bangidan kita ki brio mo bawan isnam atli ki organization ka regional blood bank. Ka ikajing sunat jungi kumengi bro mo ki doctors ka regional blood bank kalong ba namar ba kidan kita ki brio ki voluntary blood donors ki bawan isnam ki blood bank jungi ki bon. Namar biki buon dikidan kini ki brio ki bawan ais nam bujli mo ki replacement donors da ka basutnar ngi ong yaki menta kes ngi nginom sheme ka tu kas nam ba bujli ma fi namar ba kas ka blood bank ngi kala don kas nam menta biki dan ki nong ai mon ngobha ti phila ban shem ki replacement slip li ong ba chate shop ki hoso jong phi ba la dep ai kas nam ta ki voluntary blood donors. So that is the beauty of voluntary blood donation. And then da kanang kiu li kani mo kada kanum dan shu kita ki brio kata ka replacement donation ko ong fi ba dan 4%. Nama isen e hakas state jungi bagi bun han e kini ki replacement donors mo bagi mare from pillar to post nak kawe ke jaka dan batia manu haki hospital mo isen e ba kini ki bahayang ki mare nak kawe ke jaka shikawe jaka banwat yo tau ubrio ban ais nam kapoi hadu kaput bagi haban siu pisai ki okay film siu professional donor handai hab ai petisa bade ya kita gi ba ai replacement donors of course bon sien ki deki bahayeng ki deki perlok ki bayarap pateng teng bade kala poi haput dal dan kam bon than ekas nam ki haban siu bade you to brio ba ai replacement donors. So this is what we want ka ek bangi kwa bangi kum ki doctors mo jong ki blood bank ni kwa bangi in bring down the replacement donation scale up ban pen kiu bade kani ka jing ais nam ni ki mon nong ai mon sobha. But of course, nilai persanghi ban eradicate yaki professional donors. So that basically is what we talk about voluntary blood donation. Tikum kini ki ba replacement lani ki bon bujli ru let's say kin de la mat e jing duna hala ka jong ka met dani ha jong ka long yeng let's say kal tai kan kala jing mut yaki ba ha ka jaka ba kin long ta kinong ai bujli ni kin de no kinong ai mon so yes komene ru ki bon kala ong oh kada kalong kom ni em doktor tingin sawan ai mo da ka mon so bha ko ka por ba phlat pelat yengi mata. So that is something bangi laya sedang bangi stanat ba ki don kom kita ki positive response ki bri ha menekasi. Ti doktor pasa ha ka bay day bat kani ka jing ai snam mon so bha phila ban sukdo khendiat ka to kani ki jing e ya kata ka jeng mo kum balong i doktor bunna ya kata ka percentage pampat kot ka ya kata ka kum ka jing don kam te kum ba ong mane ka jing e ka lomba ki brio long ki dunai ka jing tip phis phang kani ka jing ai snam mon so bha ka we de ba kim tip hi ba ki brio ki don kam ya kata ka snam mo te kim poi perkhat ban wan sita blood center ken te ka ba ar ka long kata ba ma ki don't care attitude kat ba kam pat long ya yeng la jong kim pat ngo kwa ban wan blood center ki ong hi dak la ja yeng jong ate ngan sawan te kum kata ka jing perkhat kum kata ka jing mut ka pen e ba yengi ken ban khot ki ban wan khmat ban ais nam man so ba ken
Te long ko ba gitu ki jinget biet gitu ki kalong ka ba pen ki bri ban wan chakmat ki tiang ki yu te ka badong kam kalong ba ka ki bas ngap menta ki las ngotu ba kam dan jing kam dan jing ma ban ais nam kalong ka basuk kam simpor ru te ban pen sapriang lang kan ka kubor kan chawai ru ba ngi day ban ais nam ngi day ban dan kata ka sense of responsibility kalong ba ngi day ban dan ka jing sngolam kan parajat ban rio ru bangin ya mi shakmat bangin ai takas nam khnang ba kinong pangkin nam dan kata ka jing haka por pe ki dong kam snam ni ki dong kam ban mi no hospital kim nam dan kata ka jing ban ban liwat ita ki brio ban ais nam ne ba ki hap ban sil teng da ka pisa bom la kot shu ru ki dang pani ta kata kan ti kita hi kuat man ki brio Mereka pila kedau mana kejing don kam senam ke don kam betman kasih man mungkin kasi te ladakan ni kaba kibriu ki don kam ko pila kedau mungkin kemi ki ba khak dong ba ki ba accident bat kum ta ter kejing don kam kadang duna mo ban penbiang ya kejing don kam te kat nu tam nada shubu ngi don kanu ke emergency lan ni shudu mo ngi mentak jing jab pertek leng leng apa kibriu ki men saw lan ni mo kum ngi hang ni ngi de mo to bleu nya dai kata ngimpan kwa kata neng ngi de ujuma ujuk ki barbor ti sibula da jakum kita ki emergency kandon be ke jing don kam de kandan te ngam tep kum ta ken kum ka IEC la singan kli doktor butna kum ha ka program jong ka IEC ban pentip lan ni ban wana ka awareness ye ki brio ki strategy lan ni ki kandon ken ban so tho ki brio ye kan ni ka jing kong san ka jong jing islam Hoi. Kum kani ka World Blood Donors Day ba man taus nem. Mo kadai ka ba kham long intense long no ka ba kham long no kum no because ki bon ha kini ki activities bing hab le kum ki blood bank. Mo ki activities kum ka blood bank ka compare man ta ka snem ka long ba ka ministry hi ka health kala ai ngi ki instruction. Bangi day ban bangi day ban le shadow ki grassroots level mo shadow ki villages. Okay, nang ta pada kibun ha ki strategy ba hable kalong number 1 kalong ba kumne kasngi ha khat saw trick ni ong ba barok ha ki brio ki ba kwa ban ki willing blood donors mo ki willing blood donors ki la ban le ship le kan ka blood group jangki ha kanu ka PHC kanu CHC kanu hospital ha ka state jangi there is a platform ka blood group there you can always register there as a willing blood donor the flat register there as a willing blood donor then badeng yo ya ka to ka kerteng jangki Dengan ayo enen kerteng jengki dengan don yo ban build up ya kane ka ya ka safe and sustainable voluntary donor base. That means the data. Dengan ayo kane data pada long kuma fi mentana dan kanu ke emergency. Dan no emergency la daka don le alis ngila ban dek ka data ngila ban okini ki beri ko don kane ka blood group ngila ban phone ki ban wan ka blood bank menyerap enki ya ka. Wala kata ka de ka strategy jong ka government. Of course ki blood bank jong ha ka state jong ki don hi ya kata ka registry banda don kam of course kam 40 hadu kata ban dan kom kata ringi don pada suppose ngi don kam ngi don kata ka data registry ka ba okay ngi don kam ni ka group hamtam ni ki negative group ki balong rare mo tingi don ti kata ka de ka strategy sakaway pada kalong ba kini kumo ngi fi it goes to the rural area nang ta bade ki judon kini ki ka strategy ngi menta ka jam ka government kalong ba awareness program it should be an extensive awareness program tangani hasor mentangi hab yat shaki villages ngiat ki ngila apoi kom hakini ki banai bala dek mo ngabi doktor bari ngile kini ki health camp ki long ha shapar jong ka shlong ni wan chakum ka snong shum krete chapo kharbi bi moken ro ni wan chete shama mildim hang to ngi yo ban kendo iki brio ni kendo iki NM ni kendo iki asha ni kendo yakini ki anganwadi ki token ki grassroots level ki bala banyarap ingi ban pen sngo tho iki brio baka jing dong kam jong ka snap. So I think ka strategy menta kala compare baka sakut tahane menta kala ya acha kaman de hakjo ko por man de ki wan kini ki voluntary blood organization ro ni ong yarap de mengi because ta mangin de ngatrai ka ya doctor de ngi kini ki voluntary blood organization namar ki don ki laki jong ki leaders jong ki ba kham long very dynamic de ong yarap lem ngi communication ni ong ki yarap lem ngi let cheki nong kandong cheki villages mo cheki villages mo banyarap ngi ban pen separate ya kini ka jing don kam jong ka voluntary blood donation. So these are the things which have started. Ladang ipet kum ka jing pet ban yu i jingai doktor pasak nang ni syakmat PE bahkan don em kanika jingkela ha ka rukom perkhat jing gibriu ha ka bay day bat kanika jingkit klik ya kanika jing ais nam mon sobha.
ladang ipet hi mentandai keladon hi kan la hi ban kela namar ki bon hi mentandai ki ki kena samla ngai i ba menta ki la dan interest mut ki la you ki don hi ta ka jingmut ki kwa ban tem ti kwa ban le ru ti katrai hakini kisnam ban wan kan dan be hi ka jingkela jela jongi kan da iwe pa iwe nangi perkhat bet ban you ban bakadi ka responsibility jongi bagin ben bhai ka jela jongi tenga i bagi khna jongi ki dan hi kum kata ka jingmut kan te ngatharai kan dan hi ka jingkala ka babha kan hakani kisnam ki panwan mental physically fi ang strategy mo sa kawing mat ong ba kum ka ni ka mekla AIDS control society ka SBTC mat ka ni chami persang ban bangin yok bat ikini ki future blood donors pada ki khna school Mdai bakin patla ban ais nam, mdai bakin include ka ka subject on the importance of blood donation haka curriculum jengki. Of course nginang ya trailang ina ya don haka discussion bat kan ka education department maybe the yok approval naki maybe ngin penrungi kan ka topic importance of blood donation haka curriculum jengki kena school. At least bangin yo ika kidon kin sotu kata ka jeng don kam jeng nam do ka por bagi don post school. So these are the things bangin mot bangin in sale ten hu pakan ya mo kata kan or long. Yes, that's the thing. Naman layo hi ban seng na do karu kom perkhat ki kena school hi ta kamut kan san him bat ki mo kan bagi nang he kan bagi nang san but kawai do ngam tip hadu kan no ka platform juga social media namang i ba ki bobon ki ba kilong viral mo ki khubor ki bom lat kam bat ki bom don jing mentoy ki long viral la ni ki sapriang step ha ti ki bukum ki ne pat ki phang la ni ki topic la ni ki jing don kam jong ka imlang ka salang ki badon kam hadu kan no ka platform juga social media ka la ban pentri kam ban phila ban ong kong doktor pasal kan ni te kawai mo ka social media kam baki ong hinde ka dan ka jing pha pa ka dan ka jing sniu ti ki kubar baru ki dan hi ma ki la hi ban yarap pen sapriang ki kubar ba kam tam kum ki ni voluntary blood donation mentaru ki bon hi ki bla pen mi menta ki bon ki bre ba follow ma baki ong menta ki tip baki dan ta ki voluntary blood donation wat ki bre ba 4 jute menur ki las ko thu menta ka sing ke de ta ka world blood donors day ma ti ki dan pa de ki bre ki ba shim kabul ane ki bam tip ya kata jing shisha ka ba paka ma benong shutip na tang kendiat ki sngo kumba la don ki ka ba kim so tenat mo te khna jaka bakin wan chakmat ban wan kali ban kali ban pensyai ki ka jing ja teng ki kloi no mo pen sapreng hapo ki social media tu kum kini ki kta ba yangi kan ki kta namar jaka bangin ya chakmat ni poi ban chadien kan jaka ban ai pen slur ki bre ban wan chakmat ki bre ki ong kalong kum te ngin kin ran dien no te kta ba yangi jaka bangin nang yo ka jing ba ya ka jela ni sakut no kan dan ni poi ban chadien ma tengah kede banwat jing shisha de banwat jing shisha jing shisha so ban kloi ban sapriang ikuno ka balong mo ka bom day ba de ka balong negative tingi so tanat sibun doktor butna ba doktor pasa e kan ke jing yo jing banyak keren bat phi kan ke janmi chapang kan ka blood donation day la ne kan ka jing kong san jo kan ka jing ai snam mon so bha te sho bangin pen kut artan doktor pin ashikin tin akan tin kya jing kentu kan pha ki parlo kabanin kong ngasukwa ban ong ba ki brio kim dei ban shep ting kim dei ban kho nyo ban ais nam because kam don ka jingma kam don nang ta kalong ka basngan bat kum meneng la ong ba kalong ka bakloi ban ai ro kam shimpor if you want your blood bank kanum shimpor than maybe 30 minutes or maybe 1 hour but then iti por bangi eye donation ni kretang kum ba 5 minute to 4 minute teng tang kum tai te kata di ko we ka ba ar kalong ba baning ka badon kam kalong ba kwa ki ba ki belayo sngo menta ka sngi pakin pensapriang ke ba fi sngo mo pensapriang ka nang ta pade nang ta penslur pade ki bahayeng hasam ki perlok parajor bakin wan shakmat kumangal omne ki blood centers ki badan kaleng jong gari jong aga state jong sngo bha penslur ki perlok parajor bakin net hini ki blood centers am tang bani aisna maybe kumangil omne ban register ila di kum ki willing blood donors ne ki donors ki ban sa aisna hadin la da dengi don kam ya phingila ban chu phone ya fi ba fin wan yarap yangi kita ka dekwe na taksa ko bang ko ban ong kalong ba ba ngide ban wengno ikani ka jinget ba jing so tho bakla because kini ka jing so tho bakla shang ka voluntary blood donation
te katar ka shong hangi bangi of course ngi hab ai ki awareness program but at the same time kat ba fi os ngom ta kas ngi ngom ha persang ban weng noi ki jing sa thu pakla te shwa bangin pengkur nga shwa ban ong ba again ngi ya yang sha ka team haba ka team ka ong kumno ka team ka ong ba ka blood donation ni ka jing ais nam ka de ka kam bangi de banyele alang jong ka de ka kam jong barok khoi da ka we ka jing mut bangin ais nam bangin pelaj ban pelaj ya ka jing em jong ki ba bon ha ki hospital na ka jing ma tang kom tas kom ba ban ais nam Kublai Shibun Dr. Butna, Dr. Pasa kita ni iban nga kwatang ban shu ai kublai ru ya ki to ki nong ais nam mon sobha ki lami shakmat mde tamanta kasni ndai ki da ki bnai de ki snem mata ki lami shakmat ka jing ais nam mon sobha jong ki kala pelaj em bat kala ai jing ko jing kya ki babun baki kim tip ma long kam kim tip kasnam jong ki ka poi she te tang kata ko ban shime kan ka kabu ban ai kublai ban ai ngo ki bat nga nget scam ba nang ni chakma ru kin nang mi biang hi ba kin sa pensa priang ba kin sa nang penchur shu ki wei ru ke to Kublai Shibun Dr. Butna bai Dr. Pasa nagbenta kan ni ka program tagaski ka pangiyo banya phliu jingmut ban nget scam ba ki parlok ki jongi ru ki bapet kila yo mensim bat kila yo ya kata ka jing tik jingmut ji perkhat bat ba pinsim ya ka rai bangin ya kit khli lam ban ya no shakan ni ka jing ya ais nam man sobha ka bala ban ai ya ka jing im ya ki hoi lasi ku mangi ngila ban ong ki parado parasnam reta om ta ki parado parasnam ne ki para ban riu hi bangila ban ya ai jing im lam iwe te tat hadu bangin de shambyang sa sisin ai kulai phi baro